to the eternal road. Yoroi try. Ngai ngoyu try bing yoban wan biang ka sngi hakayeng ka jongfi limba ka ni ka program jong ka portnet. Bagi da kuan priang subhai fi baro kinong pet ka ni ka sngi. Haka kerteng ka batiang tam bat badon bor tam ka jong Jesus Christ ubalong nong penim jingi. Ngai ngoyu sha yu try ba utry sha long ba bha. Hey bu ai ka ni ka ktien haka jim ka jongi ka balong ka ta ka jimbam ka ba man la ka sngi. Bat nganget si sha ba firu kinong pet fi yo ma di ka jing ku limba ka ni ka program jong ka portnet. Ma balai ka ni ka ktien ka jong balai ka ongka ai ka jing mentoy mat ka ba hikai yang apa di pi mat ka long mentoy ya ka gm ka jong apa jong fi mat ka hikai ru ya ka gm ka jong apa jong fi bangila ban ya ha ka ni ka mon ka jong balai bat ha ka ni ka sngi kai bang akwa ban kren ka ni ka ktien ka jong balai ka long ba ngim la ban buri ya ki pop ki jongi now try ka bible ka na kren shai kata ba nga ban ma phi nginom la ban buri ya ka pop ka jongi now try kham tam le habangi la one show try kham tam le habangi la pdiang yu Jesus Christ khon jong blai balong tau nong pen em ha ka jim ka jonga ba jong fi ganom la ban ri now new blai ubanga nga shakri bakata ka ri ka jing sha hey ba ka ktien ka jong blai ka kren ya kata habangi pet ka ri ktien ka jong blai na art chronicle nom khan reu ka ktien ka jong blai ka pen kan mawi ka ba ki khmat ki jong try ki long ha ka leng ka perthai baro ka Bible ko bagi khmat ki jong try ki shat hakaleng ka perthai baro but ka Bible ru ka batai shai ngi bagi pulis Islam si spat balai khondai ko chanungan pet no man sim jong me le ngan chanungan ri na me la nga kiu shabneng hang ta me don la nga siang haka jing thia ka nyamra hang ta me don mot nga ban ma phi ngi nom la ban ri na ka khmat ka jong try ma balai uni u balai u yo i ya kata ka jingle ka jonga ba jong fi u i kata ka don ka ba shopo ka jonga ba jong fi u i kata ka jimut ki jing perkhat ki banga ban ma phi ngi yai perkhat bat nga ba no fi ngi nom dan jakari hakmat ka jong ni u balai bat bun sien ka jing em ka jong ngi ban suthu ya ka ni ka we wa kum ki bangyat ngi ban tip ngi shakri ya uni u balai u badan haki jaka baro ya uni u balai u batip eki baro anum la te ban re ne anum na ban le pop Namal balai habang lepop ngasuthu ba uni ublay udan ka jaka baro bar uni ublay uyoi ya kata ka pop ka jonga usuthu utip ya ka jimur ki jimperkhat ya ka donor ka jonga bar balai bunsin kum ki briung i tang shabar ngim i ka bashapo bar ublay umpet ya ka bashabar ka jongi ublay upet ya ka bashapo ka jongi kumnu ngilong ha ka jimur ka jimperkhat ha ka donor ka jongi tadaw nga ong fi ka ni ka singin manga ban fi nginom la ban ri nakmat ka jong ni ublay kan ma gani ka way haba ka bible ka kan shai haba u adam bat ka brio kilai laptop kila ba mi tau so batip ya ka ba badi ka basniu kilai i ba ki maki boro arngon kila long ki bala lingkut kila dai la di da kita ki sla jong ka ding dembur bat haba kila yo snow bo ublay uwan yat ha ka ta khper ha ka jing pen ngat jong ka sngi kini baro arngon kila ye re hadin jong ki ding ki bran ta ka khper ka Bible ko ang makila re hakita ki dieng balai ki re na balai ki sutho baki kila lepop now ni ublay kidamut bakata ka jing re ka jong ki ublay unomi i ki hande kan mau ublay u i yaki ui i baki ki re hadin jong tau dieng keberan preng jong ta ki kper bat ngaba no firu kan mau ngi shakri yau ni ublay nganom la ban re no ni ublay ka Bible ka pen kan mau ngi habang apule ya ka jing khain le nong ka balai pho a khot ka ba apply ka Bible ko ang ka pop ka jong a kan lap yang a danga lepop ka pop ka jong a kan lap yang kum juro abangi puli haka kitab ke jong job lenong ka balai pusau dekat ka ba ar ka Bible ru ka batai ngi ka ni omdon ka jingdom lemni ka sengiu ka jingyap ha ka bakin nong le bam hok kila ban buri yal dia ka Bible ka omdon jingdom lemni sengiu jong ka jingyap ha ka bakin nong le bam hok kila ban buri yal dia mun nganum la ban buri ti ya kata ka jing bam hok ka jonga langa le pop kata ka jingdom leni hata ka sengiu jong ka jingyap nganum la ban buri ya kata ka jing bam hok ka jonga na ublay barkum juru abangi puli ka sam ban rup khondai hang ni ka ktien ka jong blay u diver wang ka ni au blay metip ya ka jing bi jonga bad ya ki pop ki jonga shim la buri namie ublay wang metip ya ka jing bi ki jonga bad ya ki pop ki jonga shim la ban buri namie mon nganum la ban buri ya ki aka leni ka pop ka jonga na khmat ka jong ni ublay barkum juru abangi puli Ecclesiastes lenong khat ar dekat ka bakhat saw ka Bible ko omni Namar ublay nuan lam ya kakam baro aga jing bishar but ya ke aka baro bala buri la kalong ka babha lani ka basniu kan mau kan ka way la nga lepop ublay nuan lam ya kita ki kam ki jonga ha kata ka jing bishar ka jong ba ka Bible ko ya ke aka baro bala buri la kalong ka babha ni kalong ka basniu la nga lepop akhmat ka jong ni ublay hadin bangla pediang yu Jesus Christ ko monok pen im jonga ublay ang nuan lam ya kata ka kam ka jonga ha kata ka jing bishar ka jong Yaki aka ki balaburi
unwan lam ha kata ka jing bishar ka jo la ka long ka babha ne la ka long ka besniu nganum la ban pet no new blay nga tep ka bible ko ang makapop ka jonga kan lap yang la ka don ha ka jing dom le ne sangyo ka jing yap nganum la ban buri ki pop ki jonga no new blay mau blay nga tep ba new blay yu ilot ya kita ki aka baro ki banga ngale kum juro abangi puli hang ne po ka kitab jong jeremiah lenong bakhat riu dekat bakhat nyau ka tin ka jong blay ka batai kum ne na baki khmat jonga ki don hakilenti jong ki baro om shem na buri na ki khmat jonga lemni om shem buri ya ki jingle bam hok jong ki na ki khmat jonga u blay wang shem la ban buri ya kata ka jingle bam hok ka jongi na ki khmat ki jong trai ka bible kelak keren syai kata nganom la ban ri na khmat ka jong new blay bat kum juru hebrew lenong basau dekat bakhat lai ka bible ka batai ya ka ne ko ong bat don ka jing thau ka bakham pau khmat jong u henry ki ak baro ki long lingkhut bat ki bapau persha aki khmat jong u bat uba ngi yai don kam mut ka bible ko ong don ka jing thau ka bakham pau khmat ka jong blay henry ki ak baro ki long ki balingkhut bat ki bapau persha ha khmat ka jong u bat ya uba ngi don kam kam don ke ak bangila ban ri no new blay bar khoi ka long ka balingkhut bar khoi ka long ka bapau ha khmat ka jong new blay bar ka bible ko ong bat ya ubangi don kam mut habangi hap ai ka jingken ha khmat ka jong new blay ha ka we ka sngi ba kan ma wai ke kani ka bible ko ong don ke ak ka bakham pau khmat ka jong bar khoi ki long ki balingkhut ki bapau persha ha ki khmat ki jong new blay bat ya uba nga ban fi ngi don kam la nga ban fi ngi la lepop hadirin ka jing priang ka jong yu Jesus Christ kama hoi ka sngi hap yang ka jing bishar ka jong blay baru blay un bishar yang hap de fi tadaw nganom la ban buri ya ka pop ka jong no no blay habang ka sutu ngala bakla ai bangan pai shu no blay bangan priang yu blay biang bangan priang biang ya ka jing sne ka jong blay ya ka jing ai ka jong blay ha ka jing ka jong ma blay nganom la ban ri na khmat ka jong no blay kanom dan ka jingdom le ni ka sengeu ka jingyap hei bangala ban buri naw new blay banga nga shakri habang asuthu ka don ki eki bam day ha ka jingmut ka jing parkhat ka jonga ai bangan phla khama ka jong blay bangan yo ya ka jing sne ka jong blay ha ka jim ka jonga bun sien iso ba ka eki ka bani hapo ka jongi le ka jingmut ka jing parkhat ka jongi dan mano batem andai kan ma ka ni ka wei u blay utep baru blay yu i bar ka bible ru ko ong ba habangi pulie rom linom khat sang stuna kan dekat ka basau ko namar ki ak baro bala tho men barim la tho khnang ban long ka jing kai yangi ken ba ka jing sha ba da ka jing pentengen jong kita ki jing tho yin dop yo ya ka jing kermen ka bible ko ong ki ak ba men barim ki long ki jing kai ya ka jing ka jongi ki ak ba kren ni ka old testament ka long ka jing kai ya ka jim ka jongi bat habangi petru syakani ka old testament nene habangi petru syakani ka kitab ka berem ngeni iru ya ki beriu ki jong ublay ngeni iru ba kumno kini ki ri na ublay kumno habaki la lepop ki ri na ublay bat ngakwa ani kren ni kata ba kani ka sngi ba ula don ru uni way usyakri jong ublay ula jiet yu ka bible ko ba uni ubreu long ka don ka jong ublay ula jiet yu bon long tau siem jong Israel hadien ke jong sol namar belai usol ula kentat yu belai bar u belai ula jid no ya uniu David bon long usiem ban sensyar ya ki Israel but u belai wang ya uniu David wang ba uniu long kum ka dono ka jonga but uni hi u belai u long kum ka dono ka jong belai u le persha hi ya u belai habangi pet ya ka GM ka jong David abangi pai ya ka GM ka jong David nadu ka kitab kabani kong Samuel lenong ka bakhan riu hang tung iba ublay ula pen sles im yo David bo long ta unong sensyar bo long ta im joki Israel but adin ka jing pen sles im ka jong David u David ula hap pet re no sol u sol la thmu ban penyap yo David but u David ula ban pet re na uni sol but ublay ula ya da yo David ublay ula don kat lem but u David hamana ka lenti ka ba u yat but adin ka jing yap ka jong sol u David ula wan ban sensyar ya ka ni ka ket jong ka Israel ula sensyar ya ki Israel sau posnem hey baka Bible ka kren ya kata but u David hiru bala wan ra biang ya kata ka senduk jong ka jutang ha Jerusalem but de ha ka por ka jong David hiru ba ublay ula penyar ya ke hima jong ki Israel but habangi pet pat ha kita ba jing Samuel lenong ka ba katwe hang tu pat ni ba Bible ka kren chipang u David bar ka pet siya uni ubreu uba ublay wang long ka don ka jonga uni ubreu uli persya ya ublay
Bat ngi kumjuro ke GM ke jongi, ngi tie ngila yok mat yu Jesus Christ hapok ke GM ke jongi, ngila pediang yu ngila sutho ke ba la le halo ke ding pna nam ta ke GM ke jonga ba jong fi I we pi we, bat ngi tie ngile persya hi yau new blay. Kumbolong David nga ba no firu ngilong kumta, mang blay ngile persya yu new blay. David ule persya yu blay. Da ke da bo la le pop hakmat ke jong new blay. Ngine pe ke kata ka pop ke ba David ule hakmat ke jong blay. Ngine pai bat nga ka ni ke si, habang ye pe nya ka Samuel lenong ka ba khatway rekod ka beningkong ko ongkom dia but anda hakaway ka stem haki ayom baki siem ki julet mi banile thama David ula pha yu job lem baki shakri jong u baki Israel baro de kiru kila penjat no ki khon u amon baki la kher khut ya ka rabha henry David ula sa Jerusalem kala jati hakaway ka jadme ba David ula khen ala ka jingthia bo la yat kai hajrong ka yeng usiem Bat na jrong yeng ulai I ya ka kentai ba ka dasum. Tiga ta ka kentai ka lalong ka bawah briu ya ban kmi ya ka. Bat David ula pa ka li syapang ka ta ka kentai. Bat loong, bat uwei loong ka ni kamlong ka Bathsheba ka kun Iliam ka tengah Uriah kun Jahid. Bat David ula pa kinong kit ketien. Bat ula shim ya ka. Karo kalawan syapo syau uru la thia berka. Te kala le ban wan no shalayeng. Ka ta ka kentai te kala pun kun. Bat kala pa yu tu ha David bat kala ong ngala pun kun. Habang ipet hakan nong ka bakat we jong Samuel hang ning I ba ka Bible ka kren ba kala de ka ayom jong ka thma henry David pat jakabu unlet ka thma kam let ka ta ka thma ula shong pen man hayeng ba habau shong hayeng ha ka we ka janmet habau la khina ta ka jingthia ka jong ba bola yai ka ta ka ying siem nang te na jong ying siem ula I ka ni ka breu ka basum Bat ka breu walong ka baba breu Bat David ula paklish pang joka. Bat kini ki breu ki lawan mania tho. Bat kini ka kata ka Bathsheba ka kun William ka tengah Uriah. Bat David ula pakot ya ka. Bat ba ula pakot ya ka. Ula thia ya bat ka. Bat ba ka Bathsheba ka let no ka Bible ko ang ba ka Bathsheba ka lawan man pa ya tho biang how David bakala pun kun. David hang ni ngi I ka digoi balai uhab hang ni ka pop nama balai ukhamlet syakathma lada David udon hakathma unum hab hakata ka pop ubat unum I hiru ya kata ka Bathsheba nama balai ka Bible hang ni ka batai shai ba David ule pop ning kong abawi I ya ka Bathsheba I dah khmat ki jong u bakani kadang sum ban kalong kata ka breu ka bah breu ya bar haba kal ulai I ya kata kala dan ka jingkwa hapo ka dono ka jong kala dan kata ka jingkwa ani ka do ka jong ba unyu kwa ban ya thia bar ka bar ba ulai ya thia bar ka Bible ko ang ba ka Bathsheba kala pun kun na David bakani ru ka di ka jingi kai yang ba dia fi we pi we ba ni de ban don bet ha ka thama ha ka GM ka jongi ka ba man la ka si nama balai ha bangi don ha ka thama kan mau nga ba fi ngin lat na ka jing pun shoy nama David shimla don ha ka thama hab ha ka jing pun shoy kham shimla let cha ka ta ka thama ko mu siem de bang ban don ha khmat jong ka ta ka thama ban ai men siem ya ki pat ba ki jong bakin job ya kita ki daman re number bo David kan sting kham shimla let cha ka ta ka thama David hab ha ka jing pun shoy hab ha ka ta ka pop ban ka pop ka ba ka ba la le ka de ka claim ka ba ulai claim bat ka ne ka Bathsheba kum juro ha ka GM ka jonga ba jong fi ha bang wan ka jing sting ha ka GM ka jonga ba jong fi hey bangin don ha ka jing duai hey bangin don ha ka khti lari ken sting ya kata kan mau nga ba no firu ngin ha ka jing pun shoy ma balai Jesus Christ la kan shai kata wang to the sharai to the duai ba finom let support ka jing pun shoy ka men siem ka khlan plat han rei ka do ka tolot bun sien ha ka GM ka jongi so bangi khlan nei kan mau la dangam sharai la ram duai kan mau ka jing pun shoy ka ap akhmat jonga bat ngan sentuj ha ka to ka jing pun shoy ngan sentuj ha ka to ka pop ka jonga ma balai Jesus Christ la kan shai wang ka men siem ka khlan plat han rei ka do ka tolot ngitep ba ka ni ka do ka le persya men siem le persya ka do bat bun sien dangam don ha ta thama ngan sentuj ha ki jing pun shoy ki bangai kan do ha ka jim ka jonga ning kong do ka jing pun shoy ka bawan ulai I tang dalaki khmat ulai I da ki khmat ki jong ya ka ni ka Bathsheba bakadang sum bakalong ka babhabru kanungan apreng jongi ha ka digasni ni laptop da ni ki khmat ki jongi Jesus Christ wang Filatip ka bamen barem ka Bible ko ang ba pinom claim re Jesus Christ wara ikani habang ipuli ka gospel ka jong Matthias nang kabasan ka Bible ko ang kumni Pila yasko bala ong haki ba men marim men om klim hanay ngala ong api ba ununuru ubada kmi ya ka brio ya ka ban kwa ya ka ula klim lupa ya ka kumta hala ka donot David sedang ni kong ke daw ba pet ya ka Bathsheba dah ni ki khmat ki jong bat habau pet kawan ra ya ka ta ka jing brai ha ka GM ka jong David
Bonsen ha ka GM ka jonga ba jong firu. Bonsen ngile pop dak ni khmat ki jonga ba jong phi. Ka Bible ka khot ka ba pra ko ringa ong phi ba unu ru ba dak mi ya ka brio ya ka ban khwa ya ka ula klem lupa ya ka kumta hala ka donot. Unu ba pet ya ka brio tan na khmat. Bat ba ikwa ya ka Bible kong ula klem lupa ya ka ha ka donot ka jong. Kan ngot akan ngi ngile pop dak lagi jong kini khmat. Hei bangi i ki brio. Hei ba ngila le pop lupa ha ka ni ka jingmut ka jing perkhat ka jongi. Hei ba ngila ya perkhat lupa ya kata ka brio. Jingmut ka jing perkhat ka jongi ka dap da ka jing klim sudah. Bunsien ki we ki brio ki mi i. Ki kimi ki pa jongi ki mi i. Ki hinmen para ki jongi ki mi i. Ka kurim le ni kurim ka jonga mi i. Le ni ki pastor ki basharai ka GM ka jongi ki mi i. Hane kan mau ka ni ka we ba ublei u yo i ba ublei utip lari filale pop da ka jingmut ka jing perkhat ka jong fi ni filale pop da ta ki khmat ki jong fi wat ai ba ki khmat ki jong a ki ni lam shakapop ta daw ko Bible ko ang upol Ukraine ka ni aka chithi jong pol ki nong rom na nong khat aru ang wat upni srim ya le di bat ka ni ka perthai henry fin pen kan la durno ya ka ni ka jingmut ka jong fi wang pen thamai ti ya ka ni ka jingmut jonga ba jong fi bangin tip ti ya ka ta ka jingmut ka jong blei ka ba bha ka ba pen subha bat ka ba janai ha ka GM ka jonga ba jong fi Terau bunsin habang ilawan show try. Kan maka bening kong tom duk adik ka wait. Bangin pen kaladur ya kan ka jimut ka jim perkhat ka jongi. Ba ka jimut ka jim perkhat ka jongi ekonomi srem bat ka ka perthai. La ka jimut ka jim perkhat ka jonga kan srem ka perthai. Kan ma ka jimut ka jim perkhat ka jonga ken dap bet da ki pop sudah. Ken dap bet da ki jing klim sudah. Takada ko Bible ko ang bangin man pen thamai no. Ya kata ka jimut ka jing perkhat ka jonga. Bangin pen kaladur no ya kan ka jimut ka jongi. Bangin tip ya ka jimut ka jong blai ka ba bha ka ba pen subha bat ka ba janai ha ka GM ka jonga. Takada upol ruang ka ni ko we bangin don ya ka jimut ka jong Chris. Ai ka jimut ka jongi kan dap da ka jimut ka jong Chris. Abangi pet ki brio ngin pet bet ki khmat ki bashisha. Nginom pet ki khmat ki bale pop ngin pet bet da ki khmat ki bashisha. Berkata ka day ka jingi kai ha ka GM ka jongi u David uhap nama belai usdang ban pet syai ka ni ka brio da ki khmat baraba ula pet da ki khmat kalawan ka ni ka brai dia hapo ka do ka jo ba ula kwa ban ya thia ba ka ni ka brio bat ka day kata bat ula thia bat kata ka brio baraba ka ni ka brio kalawan ban itu ba kala pun kon bat ang ni ngin pet pat ske e ka ba u David ule Bat ka Bible ru ka batay kata mangi puli da ka shithi ka jong Jacob lenang ka baning kong hani ka ong ba ha ba ka jing ka brai ka lapun ka kai ka pop bara ka ba ka pop ka san ka kha ya ka jingyam ma blai u David u la kwa brai ka la don shwa ka ni ka jingmut brai ha po ka jingmut ka jing perkhat ka jong u bara bara pun ka ni ka brai ka kai ka pop ka penlong pop bar ka e ka ta ka pop ka ba ula le ka e ka ta ka ni ka ba ula klem bat ka ni ka pet sheba bara ba ka ni ka pop ka la san ka wan ra ya ka jingyam kan mau kene ka we ka e bo David lapan Kenya ka hukum ka jong blai u blai wang yang aba fi mangin sumar ka hukum ka jong blai u no ba e yu trai u ne sumar ya ka te hukum ki jong trai u David lapan Kenya ka hukum ka jong blai hey ba ka Bible ka ong ba men klem But ka Bible ka batay siya nga bangi puli Leviticus lenang ka ba arpo dekat ka bakat we hang tu ko ang ba lada lalap ba unu bri u ya klim ba katanga jong paramarjan kita baro arngot kidei banyam ba kata ka pop abaklasan kawan ra ya kajiyam but hang ni ba ka batsheba ka wan ban pa tu ya u David baka kala armet na uni u David nganget hang ni ka batay bat ngina puli ka dekat ka ban ru ter ngi i ya kata ka jingtmu ka jong David ini kata ka but ka jong David ka ba ula pen krea ba untap ya kata ka pop ka jong haba ka ni ka Bathsheba ka lawan man tu yo David baka kala armet u David ula perkat ma balai ke Israel bar ko kan setiap bet ba ka ni ka Bathsheba kalai klaim bat u David ma balai u tengah jong ka udan ha katma utanga jong ka Bathsheba udan ha katma hey bo yele bar kita kinong aman ki brio ki salingo ne ai ka ni ka brio ka armet ba utanga jong ka udan sha ta katma ba ka ni ka brio nget ka ni ka Bathsheba kan sa YouTube ba ka ni ka lapun ne ai ka pula pun kun na u David ba ha ba la lap kata utip ba ka bainong jong kata ka dei ka jingyam ba u David ula perkat ya kata
bat ula perkat bat ula wan ra bat ula wan kan ka but apa ka jimut ka jing perkat ka jong ula pa khat hau ju bab long utau rang ba pa ya pom ka jong David ula pa khat hau ju ya Uriah bat ba Uriah ula wan shau David David ula kali kumno ka thama kumno ju ulang kumno ki pa ya pom ju ki Israel ki long bat Uriah ula itu ang ki biang hani ka khat ka ba nyong ni puli hani ka ang dia ba Uriah ula wan shau David ula kali ya ju ula kili juop kumno bar kumno upat ba bar kumno ka yat ka thama bar David ula ong hau Uriah kelet her shala yeng bat sat ila ki slak jat bat Uriah ula let mino na ka yeng usiem bar ula phalam ka jimbam na usiem hadin jong bat haba Uriah ula wana khamat ka jong David ula kali kumno ka long ka thama kumno ulong ujuop kumno ulong kita ki pat ya pom bat uni Uriah ula jubab te ya David bat David ulong ya uni Uriah kelen no shayeng sat ya laki slak jat kata ka but ka jong David ba wan man phap khat ya uni Uriah haba urang dan apa jong thma ula phap khat ya uni Uriah ba haba ka jimut ka jong da uni Uriah wan uni Uriah uni shayeng bat uni Uriah uni thia bat kata ka tengah bat kan sa pun khun kan sa armet bat kum dan mano betep ya kata ka pop ka bau David ula le kata ka but thap ka jong David kata ka ka but ka balawan ha ka jimut ka jing perkat ka jong David ba ukwa ban tap ya ka pop ka ba ula le bat ka bat sheba da ka ba phakhat yo Uriah ba Uriah wan let ban ya thia ban la ka jong ka tengah bat David let na kata ka pop Henry ka Bible ka ong Uriah ukam lep kumta haba David ong Uriah kelet chaliyeng bat sat ya laki slak jat Uriah ukam let chata ha dekat ka ba pra ka Bible ka om ni baru David ong Uriah kelet bat hiar chaliyeng bat sat ya laki slak jat bat Uriah ula let mino na ka yeng usiem ula pha lam ke jimbam no usiem hadien jo Henry Uriah ula thia aga jingkhang ka yeng usiem ringkat bat ki shakri ukra jo baro bat shim la let hiar chaliyeng haba David ula pha hilet Uriah shalayeng Uriah ukam tre ban let bar haba ki shakri ki jong David ki lawan ban yitu ba Uriah ukam let shalayeng David ula wan yang ban kali na Uriah bar ga dekat ke ba Shipau ti kalong ti haba ki la yitu au David na ka ba ong Uriah shim la let hiar shalayeng David ula ong ha Uriah balai mem shim la wan na kata ka jinglet hatu kumno mem shimla let hiar shalayeng bat Uriah ulo ong hau David kata ka senduk bat ki Israel bat ki Judah ki shong ki ying trap bat ukrat jonga uju bat ki shakri ukrat jonga ki shong dara shabar hamadan nga kumno ngan let shalayeng ban bam bandi bat ban thia bat la kata kata ka jing jubab ka ba Uriah ujubab David David ukalina wang bali me khamlet shalayeng Uriah wang kumno ngan let shalayeng haba ki Israel ki Judah kata ka senduk ke jong trai ke dan shabar darah hei bo kerat jong ujub lamba ki pat ba ki jong ki shong shabar jong kamadan uang kumno ngangan let chalayeng bangan thia bana ka tengah kata ka jubab ke jong Uriah bat ka put thap ke jong David haning i bakala feel haba ka plan ka jong ka beningkong ka dei ba haba unwan ram Uriah unithia bana ka jong ka tengah unlat nyo na kata ka pop kata ka plan ka jong David hendai ka khamshim orlong kat kum kata ka plan ka jong David mablai Uriah ukam let chalayeng bar khamshim la let ban thia bat ya ka tengah bat hang ni par ula perkat pat sela ka wei pat David ha kata ka miet luang to ya sa no bat nga ka ni ka sngi bar ba ula ai kata ka bam ula ai kata ka wan ya uni Uriah kini kila ya bam kila di bar luang to selet nyo la shai ka sngi sha kata thama bar David ula perkat biang sara ka wei pat ka plan ha ba ka plan ka bring kong ka feel ula perkat pat sara ka wei pat ka plan kata ka plan ka ba ba ka plan ka ba ar ka dei ben ba utmu bet ban peniyam ya Uriah haba utmu ban peniyap ya Uriah la Uriah ulayam ula ban shim ya ka bat sheba maganlong ka tengah ka jong ba kata ka dei ka but thap ka jong David kata ka plan ka ba ar ka ba ula le kumno ba untap ya kata ka pop ka jong ka ba ulai claim bat ka bet sheba hei ba ka Bible ka kren ba hanado ka dekat ka ba khat sau ter pen sham ya kata ka but thap ka jong David hang ni ba David ula plan biang bat ula tho shithi sha ujub sepang Uriah ba ula ong hau job urang ba pa ya pom jong ba unbu yo Uriah hakata ka jaka ka bajur tam ka thama ba ba ula bu Uriah hakata ka jaka ka bajur thama ai bu job un karya kam shadien ba Uriah un yap hakata ka thama ula pha tho ya kata ka shithi shau job but ula airu kata ka shithi hakikti ke jong Uriah but Uriah ula le ban ai kata ka shithi hau job but hau job ula puli kata ka shithi ula le tek patek komba David ula batai but Uriah ula yap
kata ma bat u David ula job bat ka plan ke jong u David kalalong successful ula la ban shim ya ka Bathsheba bakalong ka tanga ke jong bat umnom dan mano batip ba u David bat ka Bathsheba kila klem kalong hadu kata ba uni ubriu ujong ublay ubra ublay ang uni ulong kum ka donor ke jonga ula le pop persha ublay ka pop ka benikong ka bule kre ka ba ula klem bat ka Bathsheba ka pop ka ba ar ka ba ula le kre bula don kti ban penyap ya Uriah ka Bible ko ang bagi puli Leviticus lanang ka ba arsa ka Bible ko ang unu ba penyap ubriu uday utaro ba unyap ka bainong jong paro ki pop ka ba David ule ka long bet ka jingyap rai dan mano batep ya kata ka pop ka jong David bar kan mawa ki beri ki nom laban tep ujo laban tep kini ki syakri badan ba David ki nom laban tep rai dan uwe batep bar uta uday ublay bar ublay uyo i ya ki e baro ka ba David ulale bar ka Bible ka batay hang ni habang ipuli dekat ka ba apne ter kong ti haba ka tengah Uriah kala ya sngo ba ulayap Uriah utengah jongka ba kala yam briu ya la utengah bar haba kala kut kata ka jing yam briu u David ula pha shaw ya ka shaka ying jong u ba kala long ka tengah jong u ba kala kha u khun ya u henry ka kam ka ba David ulale kala pensusi ya utrai u David ulayo ya ka ba utmu ulayo ya ka Bathsheba bat uta ukunru ba ula pun na ka Bathsheba ya uta kunru lakha ke ba David ulale ulayo ne ke ba David ule kare kani ko wei open sosi yo try babona prenjongi hagani ka ski yang ipen sosi yo try ipen sosi da kita ki pop ki bangi ile hagi jim ke jongi ki pop ki ba dan mano batep retang try bat pi ubatep babon sin ru ngoi fi larangam dan hakatma nan hakajing pensoi bonsin usektan uriam yang abat fi ki banget haki babon jat ki jingriam kam tamlei hakini ki sngi ki bamenta uriam yangi lingba kini ki phone ki bangi pet teng habangi pet hakini ki phone ki jongi ila banyi i ki bamde ban i u David ru lai i ka Bathsheba te namar bulai i ka wanra ya kata ka brai bo un le pop ka Bathsheba kum juru aka jim ka jongi ngi i ya ki bamlong hakini ki phone ki jongi ni tip bagin dapat ka ka pop rai na marpat kata ka jing kwa Brian ka pun ya kata ka pop haka jim ka jonga pa jofi but ngi kompet ya ki banga bar fi ngem de ban pet ngi kom hap but habang ngi hap usaitan uyo ban riam yang aba de pi hakata babun ngi hap haki pornography ngi hap haki film ki dakat ngi kompet nama belai ngi lapet ci sien bakata ka penbang si penbang bara baka penbang si penbang ngi ngop si ngop ngi kwa ban lat ngem la ritang utrai ubala ban pelat ya pi na kata ka pop jong pornography na kata ka pop jong film dakat ba bundu apreng jong iru ngi hap aka auria ngi so dan manomo tip hayeng asam kinum tip bahing basam kinum tip me pa num tip rekan mau utrai utem wat ai bangi ki banget ma phi ki khon samla ka ni kasngi ki bala shakri utrai ki ba pedang utrai kong unong penem haka jim ka jong phi wanum ai pen hap haka auria wat num pai haka ta ka jing hap jong ka jing auria ai ba ka jim ka jong phi kan pendan burom ya utrai ai ba fin kwat do shadow ka jing kan tiu kurem ha ba ka jing pun shai ka wan pet na ta ka jing pun shai wanum shong sa hakata na ba fi shong sa hakata kan wan ra ya ka brai jo ka do ba ba ka wan kan ka brai ka jong ka do kan khai ka pop ba ka pop ka san kan kha ya ka jing yam kata ka ni ka ba David ulale babon sin ru ngi le kata ngi pet ki film dakat hani ki phone ki jongi ngi so dan manono bai i hari ru try uyo i komba u David ulale ka pen sosi yo try perkhat u David udai kat kum ka dono ka jong play u play ula ai lut ya ka gm ula ai lut ya ka ta ka jing ku ula ai ka jing kan tiu ka jong u play ha ka gm ka jong David ka khti ka jong play ka la london kat lembat u David ula laj na ka jing yap ula laj na ka khti ka jong u sol ula laj na ka ta ka thma ba kita ki Philistia u play ula ai ka jing job ha ka gm ka jong David rai pen ban uni u briu bo ong ka long ka dono ka jong play uni u briu le persha yo play bon sien ki ki be e ki be le persha bat ngi long kita ki be e ki jong play ngi long tagi bokordor ki jong blay bat abang ngi le persha u blay usosi ya kata jing le persha ki jongi bat u blay u le komno ha ka ni ka por
But ublay hang ne ka por habangi puli ha ar Samuel nom khat ar ka Bible kai tho ba ublay ula pha Jonathan man sneng you David. But about Jonathan urai man sneng you David. U David ukala ka bamut ka Bible ka krania ta habangi puli ar Samuel nom khat ar khat ka ba khat lai ko ong tiu David lo ong Jonathan ngara le pop you try Jonathan tiu ula you thu how David u try ru ula pendam no ya kata ka pop jome men om yap ken haba u blay ula pha Jonathan man sneng you David Jonathan ula le man sneng you David but aba u David ula so thu e ka ba u ula le u David u nga le pop you try but Jonathan wang but Jonathan ti ula you thu how David u try ula pendam no ya ki pop jong me men om yap ken ka wan ka ni ha ka jim ka jong David aba Jonathan ula sneng u David ula so thu e ka ta ba ula le pop akhamat ka jong new play but Jonathan wang you David ba utrai ula pendam yaki pop jome menom yap ken haba David ula kala ka bamon ktien ka jong blay ka wan Jonathan ba ong ba onom yap but utrai ula pendam yaki ta ki pop ki jome ha ka jim ka jong in haba ngi pen so si you blay u blay ule mno u blay kuta ingi ling ba ka ktien ka jong trai u blay kuta ingi ling ba mun sim khu jong blay uba penkendo ingi ya kata ka pop ya kata hop ka jing bisa ka jong blay bau de mun sim uba kta inga berfi bau ong ba ngi ban pai show blay ngi ban pan map no no blay bangin yo priang ya kata ka jing sen e ka jong blay ha ka jing ka jongi banga ban ma fi ngin lat na ka jing yap ngin lat na kata ka pop ha bangi phla ya kata ka pop ka jongi ha khamat ka jong no blay ha bau David ula phla Jonathan wang u blay ula pendam ya ki pop ki jong me abanga ban fingi pla ublay uang laki pop ki jong fi ki reben kat ulo o uangan pendam iki bar uang nganam kan mau shu ya kita ka Bible ka kren kata habangi puli na kitab Isaya ka yathu kata la ki pop ki jong ki reben kat ulo o utrai uangan pendam bat nganam kan mau shu hare ka dei pat ka ni ko benta bangin wana khamat ka jong trai bangin pla ha khamat ka jong new blay bangin la bakla u David udah keren ya kata u David udah ya thu shai kata haba la sha sneng ha Jonathan ula kala ka bamut ula pha shu play ha kan ni ka sngi u trai Ukraine ya phi kan ni ka khtian yo phi dei ma phi ha kan ni ka sngi fla le ka bala ban buri ki pop ki jong phi hani kan mau no trai phenom la ban buri ba kan mau na phi yat sa kan ni ka pop ka jong phi kan ni ka pop ka jong phi kan lap ya phi kan mau ha ba ka Bible kong ka bai nong ju ka pop ka David ka jing yam ai ngộ te yo David mu kham sim la yap na ma blay ulak phai shu trai ulak kala ka bomot ba ulak pan map no trai ba u blay ulak map yo David ba kala don ka jing sen e ka jong blay ha ka gm ka jong David kum juro a ka gm ka jong ha ba jong fi la ngi phai shu blay kan mau la ngi le si le pop sa ka bai nong jong pop kan David kan jing yap ngan sa yap nga phi ha ba ngi im sa ka ni ka pop re ha ka ni ka sngi ha ba khtian ka jong trai kala kren ha ba mun sim khu jong trai ulak ta fi ulak pen kan do i phi phai shu trai pan map nu try ba ka jing sen e ka jong try kan wan ha ka jim ka jong fi u David ula kren shai kata ha ba ula su tho ba ula yo mat ya kata ka jing sen e ka jong play u dai tho shai ya kata ka jing kala ka bomut ka jong ha ba ngi pe ya ka sam ba lai phu a ba kum jur ka sam ba san phuai ngi ne pe ki ni ki de khat khindiat ke e bo David ula kren wang suk u taw ba la yo map no ya ka jing palat jong u ba la yo telap no len ya ki pop jong suk u taw brio u ba try nyo shu ya ka jing bam hok ha u ba u ba kamen siam jong u kam don ka jing shukor ra fi pla kan don ka jing suk ka jong try ha ba fi pla ki pop u try un tap no ya kita ki pop ki jong fi un pendam no makan don biang ka jing suk ka jong try ha ka jing ka jong fi ha record ka balai wang kat bangla sab jar ki shing jonga kila mantemen na kata ka jing kerhu jonga boroisi u David ong kat nganang sab jarte kat nganang buri yani ka pop ka jonga no try ki shing ki jong u ki so temen de kila man temen na kata ka jing kerhu jonga boroisi si wang kat banganang le sa yani ka pop ka jonga kini ki shing ki jonga kinang man temen bar uang ru ani record ka sawang namar senya sngi ki kti jong me ki la khia halor jonga ya ka jing sngam jonga lapan kala kumba da ka jing rang reng khiang kaliur wa namar ba khti ka jong me ka don ha ka ni ka jing em ka jonga nga so man temen ha ta ka jing buri ka jonga ha ta ka jing sabjar ka jonga nga so ba ka ta ka jing sngam ka jonga ru ka long ka barang reng khiang ha ka por jong kaliur wang kat ba khti ka jong try ka don kis ing ki jonga wang ka kis kilong temen
Wang ka banganang sabjar ngaso ta khti ke jong trai kadang khia ha ka GM ke jong u bat dei tat adu baula phla bakawan ke jing sok har khot ka basan ko ngala phlai ka pop hami bat ya ka jing bam hok ngam sim la buri ngala ong ngala phlai ke jing palat o trai mala map ya ka jing bam hok ka pop juga bat u David ka khot ka basan wang abang ngala phlai ka pop bat ka jing bam hok ka jong ngam sim la ban buri na me mala map ya ka ta ka jing bam hok ka pop juga habang apla utrai umam ya kapop bade kata kajing bam hok ka jonga bunsin habangi ri nutrai kadan be kajing sokhya ha kajing ka jongi kamdan kajing sok kadan be kajing ling a kadan be kajing pisa haba sisen habang apla shau nutrai ya kita ki pop ka jonga utrai ungan rai kajing sok ka jongu bat utrai uang ngalamap ya kata ka pop bade kata kajing bam hok ka jonga welcome juru abangi puli sam san phawai hang niru David Ukraine pang katahi ka ek baula le pop ka betchba ha de khat ka baning kong kong tu sin e yanga au blay ka bakum ka jing sin e jong me ka bakum ka jing kan re ka jing sin e ba jam jong me to pendam no ye ka jing palat ki jonga bar hang ni David ukarpat ka jing sin e ka jong try ba ka jing sin e jong me bar kum ka ta ka jing kan re ka jing sin e ba jam jong me to pendam no ye ka jing palat ki jonga ukarpat ka jing sin e ka jong try ba ka jing sin e ka jong try kan pendam no ya kita ki jing palat habang ngakar pat ke jing snake ke jong try habang ke jing snake ke jong try ke dan ke gym ke jonga habang apai shu try pendam sendan ya kita ki pop ki jonga bakum juru ke dekat ke bar kau to sat khut yanga na ke jing le bam hok jonga batu pen khut yanga na ke pop ke jonga ai habang ni ke sngi habang fi one shu try u yo ban sat khut ya kata ke jing le bam hok jo fi bat un pen khut ye pi na kata ke pop ke jong fi baro maka dekat ke balai kong na bang apply ke jing palat badi ka pop jonga ka dona khmat jonga halaka sngi ya mehi ngala le pop bar ngala le kata ka basnio khmat jong me ba on la pen kesan me haba me keren bara me melong khot haba me bishar David ong ya mehi ngala le pop ba ka babel hani ko ba on la pen kesan ya me haba me keren haba me long khot haba me bishar ba try u yo ban pen kesan ba try haba kesngi ba bishar uang be nama ba fla le pop tadau piyam wat ai bo try un bisa dengan berfi ha ta pop rekat ba kapor kadang don a bengin pai show try bangin phala ya ta ki jing palat ki junga bangin phala ha khamat ka jong new try banga nganom le pop khamat ka jong try dan ngam num burri ya ka pop ka jonga now new try ha banga suthu ngala bakla ngan pai show try ngan pan map now new try u David usutho ikata tada ula thoi ka sam balai phuar makum juru ka sam basan phoi ula kren chipang ka jing le bam hok ka jung chipang ta ka pop ka jung ka ba ula le ha khamat ka jung trai ba ba ula phla u yo ka jing snei u yo ya ka jing map ka jung trai ha ka jing ka jung u bar u blai u kan tiu biang ya ka jing ka jung David ba ka khti ka jung blai ka don biang ha ka jing ka jung David ha ka ni ka sngi ha ba nga ba no fi phla ya ki pop ki jung ni phla na mangila le pop khamat ka jung new blai ngila buri ini ka pop ka jongi na khamat ka jong new blay para bangawan na kani ka singi bangawan man phla khamat ka jong new blay u blay wang ngan ma mar ka jing sin e ka jonga kan pendam ya kita ki pop ki jong pi ka kwang pen kot da kani ka khtien ka jong blay kani ka singi proverb le nang ba apopra ka khat ka ba khat lai ka bible kong u batab ya ka jing phalat unom man pha han rai jar u ba phla bat ba eno yaki unyo ka jing sin e rang tap ya kata ka jing palat ka jonga nganam man pha ma balai ka e banga ngale ka bainong kan debe kan jing yam ba nganam man pha na kata hanrai uba phla no ka bible kong hanrai jar uba phla bat uba ino yaki unyo ka jing snai u David u phla bat u David u ino sandan bat u yo ya ka jing snai ka jong trai ai banga ber fia kan ka sngi habangi phla shu trai habangi mshimla tap ya kata ka jing bam hok ka jongi habangi la phla how new try but abang ila eno ya kan ka pop ke jongi ngin yo ya ke jing snai ha kan ka sngi utrai kuranya pi pila buri ya ka pop ke jong fi la bon sngi la bon banai kan mau ba u David ru u buri no try jin sisnem u buri ya ta ka pop no try jin sisnem piru akan ka sngi pila buri ya kan ka pop ke jong pi no try daki banai utrai wang fi pla ya ka pop ke jong pi berapa pi eno ya kata pin yo
ya ke jing snei nama Bible kong jar uba phla uba eno u David ula phla u David ula eno hakani ka sngi pi phla mat phiru pi eno ba fin yo ya ka jing snei ga jong try ha ka gm ka jong fi ma bale u try udang khwa ya pi wat ai lat bunu setan un riam ya pi hakani ka jing riam ai bo utrai un yo ban penlai lu ye pi ha ba fi pai shu utrai un wan ra ke jing snake un pendam ya kita ke jing palat ke jong fi ba fin yo biang ya ke jing ai e ke jong trai ha ke jing ke jong fi ber kum juru ngwa kwan pen kot ne ke khon na i we yo nis la rangi plai ki pop jingi ulong ba ye ne ba hok ban map no kita ki pop jingi ba ban pen khu jingi na ka bam hok baro la rangi plai ki pop ki jingi ulong ba ye ne ban u ba hok ban map no ita ki pop ki jingi ban ban pen khu jingi na ka jing bam hok baro ha ka ni ka sni phla no ki pop ki jong fi ba try ulong shau to ba ye ne ban u ba hok u ban map ya ka ta ka pop ka jong phi ba ban pen khu ye phi ka ni sni na ka jing bam hok baro ba try yo ban sat ye phi biang ha ka ni ka sni ba pen long biang ki khun ki jong blai phla no shau try wanum phla ki brio han dai phla shau try phla ek e ba phi phila le ba kan dan biang ka jing snei ka jong try ha ka gm ka jong phi ma blai uni u blai ba nga ba fingi shakri ulong ba hok ba ba yai ne ba ba pen khu ya nga ba de phi na ka ta ka jing bam hok baro u try u dan ka ni ka sni ban pen khu ya ka jing bam hok ka jong phi ha ba nga phla kan dan ka jing snei u David u phla ka dan ka jing snei ba u try u kar khu biang ka gm ka jong ba ka ni ka sni ba fi phla u try yo ban kar khu utrai yo man kan tiu yang ya ka jim ka jong phi wanum pet no utrai ma finom la ban pet no utrai utrai udan ha ka ni ka sngi baru kwa ban khata ai phi la phi dei ma phi ha ka ni ka sngi ma kwa ban dwai na man ta jong phi ma kwa ba utrai un khata biang phi un pan kala biang phi ha ba fi dam kho sio khmat ka jong trai ka ni ka sngi utrai un ma ya ka ta ka jim bam hok ka jong phi baro ngile la ka ni ka sngi man dwai na man ta jong phi baro pa jingi ba benang lom khoi kerteng ka jomeng wan khmak ka jomeng por ting Jesus Christ no penem jingi trangi ai ngu sha ko trai ba me ai kan ka ktien ha ka gm ka jongi ko trai ka ktien ka bolong ka ktien jo ka jing sneng ko trai ka ktien ka bolong ka ktien ko trai Jesus jo ka jing pen kala ko trai ha ka gm ka jongi ko trai mangin su tho ba ya ka ni ka we ko trai malong blay holo ki blay baro ba trai malong blay ko trai Jesus trai ubam ngim la ban ri na me ko trai bar khoi ka long ka ba pau khmat ka jong me ko trai bar khoi ka long ka baling khut akhmat ka jong me ko trai jisu ba trai ngi nom la ban phet na me ko trai ngi nom la ban buri iki pop ki jongi ko trai jisu mar baro ko trai mi ilot iki ta ko trai bar trai ka ni ka sngi ko trai jisu trai ki ni ki khon ki jong me ko trai ki wan khmat ka jong me na ma ki su thu ko trai bekla le persha ye me kila le pop ya ka khmat ka jome kila le bam hok ko try khmat ka jome ko try mara ka ni ka sni ko try ki wan ko try jisu ba me ko try be yom pen kan la biang ko try ya ka ta ka gm ko jong ki ko try ha ka ni ka sni ko try ki wan man phla ko try ma ba David ula phla ko try ki pop ko try ba try me om la pen dam ko try ka ta ka jim bam hok ka jong ba try ma le isn e yu ko try ma ka duai biang ko try jisu ka ni ka sni ko try ba try ka nun ka jin e ka jome ko try ha ka gm ka jong ki ha ka jin sin e ka jong me ko try me om pen dam ko try ka ta ka jim palat ki jong ko try ba ga nge me pen dam ko try ya ki ni ki pop ki jong ni ki khon ki jong me ko try ha ka ni ka sni ko try ba ki phla ko try jisu ki try ka ba ktien ka jong me ko try ko ong jar u ba phla un yo ya ka jin sin e try ba ki phla ba ki ba ino ko try ta ka pop kin yo ka jin sin e ko try ma try me long ba hok ba ye ne ko try ba ma ki ta ki pop ki jong i ba pen khot ko try ka ta ka jim bam hok ka jong i baro ko try jisu ba ga nget ko try ka ni ka sni ko try jisu ka jing sin e ka jom ko try ka jing ai e ka jom ko try jisu holo jo ki khon ki jom ba try na ka ni sni khmat ko try me kan tiu biang ko try ka gm ko jong ki ko try jisu ba try me pen yang biang ki ko try ba kin long ko try ki khon ki jom ko try ba ki la ban kit biang ka ling khor ka jom ban shakri biang ko try ya ka kerteng ka jom ko try jisu ba ga duai ro ko try jisu ma try me di me ko try jisu ba pen chat bor ko try ya ka ta ka gm ko jong ki ba man ka sni ko try ki num kan sting ko try jisu ya la ka jong ka jing im ko try jisu try man ka sni ko try a be kin dan be ko try ha ka thama ko try hey ba ko try kin sharai ba kin duai ko try jisu ba kin num hap ko try ha ka ta ki jipun shoy ko try what I been can sting ko try jisu ya ka e ka ba me mala le ko try ka jim ka jungi man ka sni ko try ngin ya sharai
ngine duai ko trai jisu bangin pet yap ko trai na ke jing pen shai ki buan ban yele ha ka jim ka jungi mara ka ni ka sngi ko trai nga duai me khata ikini khon ke jome me pen thamai ko trai ka ni ka jing mur ke ji par khat ke jongki me khata ko trai ni khamat ke jongki bakini ki khamat ke jongki ko trai ke long ki ba khoi ke long ki ba shisha ko trai jisu bakin um le pop ko trai ni khamat ke jongki ko trai jisu baga ngai ko trai ke jing mur ke ji par khat ke jongki ko trai me thau thamai ko trai bakin um pne sre me le de ko trai bagan ko thai re trai kan pen kala dor no ko trai ke jing mur ke jongki ko trai bakin tip ya ke jing mur ko bha ka pen subha ka ba janai ke jongmi ko trai ha ka jim ke jongki bakin dan ya ke jing mur ke jongmi ko trai ha ka jim ke jongki bakin ang la ban ya be ko trai ha ka jing shai ke jongmi ko trai ha ka jing salok bat me ko trai jisu mana ka sngi ko trai jisu nga du wai ke ni ski baga du ngai ko trai me kar khui ki ko trai baga ngai ko trai ke jisun e ke jongmi ka jing ai e ke jongmi halo ka jim ke jongki ina pangi diram kini baro ting jesus christ lono penim jingi amen ngi sha ba fila duai shisha da ka jing duai jong ka jing kala ka bumut ba fila pla shisha ha kamar ka jong trai kita ki jing bam hok ka jong pi utrai ula yo sngo baru trai ula map baru trai ula pendam lut ya kita ki jing palat ki jong pi ba ka jing sne ka jong trai ka jing ai ka jong trai ka dei long bai halo ka jing ka jong pi ngai sha ka ni ka tien ka long sha ka jing ka khu ha ka jing ka jong pi but ya kum ki bastar kam tame akini ki sngi ki bamenta ai bangin ya kum ki bastar bangin don bet ha ka jing duai bangin yang scam bet ha ka ka tien ka jong trai bangin lat na ki jing pen shai ki bon manile ha ka jim ka jongi ki baman la ka sngi ngai ka ni ka sngi ka ni ka tien ka long ka jing ka khu ya ka jing jong fi wei pi wei yo don don apreng jong pi ka ni ka sngi ru filang kwa ka jing duai ne fi kwa ka jing slok fila ban phone ki number bi fi ti screen ki jong fi le ne fila ban wan kan do ni ka ni ka office jong ka portnet ka ban pa open on thmai nong khriam te tat adong ya shambyang pat oi ka sngi ublei ka jing sok ublei jong ka jing command ulor kan lamar fi baro amen